Kasenjuk kirang Bashnong border area, haga jingsen ran lang ka Khasi Students Union, North Khasi Hills Eastern border area, menta kasengi ka khatsan tarik unaitung arhajar arpoar, kalalet ban kendui u Deputy Commissioner Riboy District, hapo ka jingalam u President kasenjuk kirang Bashnong border area, u ba bi sotun, bat usamla banjob maring, halor ka jingkentur port ka Assam hasabuda, kabahab hiki jaka ya kajia kaput da kabawan ra da ki post electric haka khatlai tarik unaitung arhajar arpuar haka por si tengsngi kate ka jaka kade kabahab hiki jaka ya kajia kaput ki ba ka Assam na ka por ka pen ibor da ka jingwan ra kilat penroi ki ban pen shisha ne sakhi baki dei kishnong ki badang hab sha Assam par hakani ka sin menta dang hak khatlai tarik unaitung kalawan ra da ki post electric hakate ka khatlai tarik ki dekhot ka KSU ki lalet ban pensange akate ka jingwan ra post electric bat ka jing thmu sam ne penpoi boarding daga sarkar Assam bat marmar ki la pentip shakador bar shnong bat menta ka sngi ka khatsan tarik ka seng rengkat ki nong yalam shnong ki lawan ban kundu eu Deputy Commissioner Riboy District to naglang di ka Khasi Student Union North Khasi Eastern border area iwan hangni ban sanan lang ka ki rang ba shnong tujuh nak kenuan jong kisah orang Bashnong. Abidai bat kini ka jingwan jong ka Sarkar Assam mat nahap ya kini ki poslak. Di kumbangitip ma kumalakran na dan jong ka kisah orang Bashnong baknam 8,000 kanyo. Kasabuda kala dari duai nang Bashnong balayo dari skim nak ka jela tujungi. Ndrai kala sa pensengeno aga Sarkar Assam alkiplek Assam aku upor. Kaba smukla galong ba naglayang jong ka Sarkar Assam menta pade naglayang jong ki kimot manwan bu yang kita ki tempur yang kita ki ringla chapo ka sinong sabuda apo unsal fair ja tolong batui ki sinong ki naglayang di keseng ki persya yang kene ki lek jong ka Assam mat lada jongi ru ki mailat hawar jar kanyo batunju ru hawar jar kanlai ni mailat ru ki bacin punya yang kene kam nawaki ki atmu menta naglayang ni istonat ban kendo bisi dan sini ba naglayang bisi la pular ban singkya ban pensenge ya kene ka ditmu jong ka Sarkar Assam ting kerman skam ba kumbang la yakren ba tolong ba siso ndai lada ka Sarkar Assam layak ba chakman naglayang di keseng ngin sa shim da kiwai pat kilat ki persya ba khamtinge ane ngin tolong kinu ki program ban persya ya ka ditmu le jon bor jong ka Sarkar Assam